Karibhoy Presbyterian Synod kadon ni ka Music Institute hapaham lapong nongpo kabla seng nadu usnem arajar arpuway kabla peniat de ka Music Ministry jong ka Synod ka jingtmu ka long ban ai jing hikai ban ruai ban thau jing ruai bat ban hikai shapang ka tem kaput kani ka school kadon ha RBP Higher Secondary School nongpo kumtangi wer bat pediang ya baro ki bakwa ban pule syu ban plilat plilenti ya ki badon ka jing sngo tenat bat kasap nadu ki badang red hadu ki belasan na benda usnam arajar arpusau ke institute kadon ya kini ki course harum tonic solfa music diploma staff music theory certificate khasi traditional music kadon ru ka certificate course kerpang na benda ki nong pule ki bom nang ban tho ki subject theory bala ai kerteng music practical certificate ki jingtip badan kam naka benta ki badan jingmut banwan pule sngi long kelas on penlong hakapor jan mit sau baje hadu hendreu baje man la sngi baar bat sngi palei jing bate ye ki semester summer semester January hadu ujun bat winter semester July hadu December ha kapor rong kelas day ban siu ya ka admission fees tuition arbanai bat ka maintenance fees ya ki tuition fees badang sa day ban siu shwa ban kut banai ya ka exam fees day ban siu shi banai shwa ka tarik long exam ya ki kot pule on shim kat kum ka jing penbet jong ka board of RBP Synod Music Institute on hikai daga ktin khasi ka rukom penlong exam don artli ki exam haman la ka semester internal test bat ka promotion examination ka by admission form hendreu phong but admission fees shispa ya kiwe ki jingtip babenya phila banwan mi ha office jong Karibhoy Presbyterian Synod paham lapong nongpo lani phila ban shupon ha ni number pra iwe lai iwe khandai hendreu iwe nyau iwe